Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ubadeiru MP ka Shillong uba Vincent H. Pala haka arpuai terik leber ulat herting yakaseng Voice of the People Party VPP namar ki jingkan tho yakinong yalam niam balang bagi sam kiat hakapor election kata dakaba ong kamdan jinga pher naikinong rem trekam jong kaseng Bharatiya Janata Party BJP habakran syakilat pathai khubor uba pala uban yakun haka ni ka Lok Sabha election kabanlong haka khatkhandai terik yayong ubanwan ulaong ba ka VPP kala ban pin itho ya kita kinong yalam niam ki badan kti hakiba kum kite ki kambaman haka jaka ban pentho beria ya baro ki balang bat kinong yalam niam uba pala ula penpau ya ke jingsngau benyau baka VPP kala sedang ban kentho ya kinong yalam niam kasimpor dakisnam banlong utemen basan namar kasimpor shibun ya ki brio hapo kisnong lane kabalang bakin ithu mano bandai banlong temen basan ulaong balada ka VPP ka slur banle ka dei ban pin ithu ya kita ki brio ki bale kumya kita ki kambaman khnang bakabalang kan shim ya ka jing pin shitom daka basu ong pastor father Nathan man basan ki badan kti kamlong ka badai kalong ka basuk ban kentho Henry kalong pat ka jingleran lada umla ban pin shisha ni ba ni ya don lang kumne ni karpat iki nong keren jongi ki leader jongi hapo ki area ki befer mde ban keren kulmar ting ngila ban job ngila ban rem tang da kecing keren tele keren kulmar barbor kamtam ban kentho ya ki candidate ban kentho ya ki leader ban kentho iki ki parti ngi hap husiar ladang im tip ha ladang im not ban yeng sakhi kamlong ka babha kumjo ke BPP ru ka shuong baki pastor ki basam kiat le kata kala ban manra ka jing siau jong ka balang baro ka we example ki di ban ong ke nyu to pastor ni to men basan ubale knang ba ka balang kan take actions kan sim ka actions you no bale kunta ban shuong ba teman basan nu samkiat temut la pen i ba baro ka balang ka samkiat kami hapra haba pijet teman basan di kisnem ka simpor banjit teman basan di ki spaut ki bru ki banishim benta banjit teman basan uteman basan utre po ka umyo tu lopre ki tristom ka balang ka kiu lada ki teman basan ki pastor leni ki padar ki katekis ki klaim teban keno ki bru ki batristom ki batri klem sim tulok te ngaro ngam sio ya hapre te le ka BPP ka slor ka klaim ka desisya ka parti ka banile ka deban ong bau eu tau balik kum kata kenang ba ngiro ngin don ka jing sio shania reban su ong bau ong uta kalong kam kai kinong keren ro ka pen i ka ideology jongki ka ideology jong ka BJP ka deban keno i ki parti batang ka BJP ka bohok ka ideology jong ka VPP ro ka joy tangki bohok barok ki batuk sudah ta kami hap re ha kan society jongi nang ade bohok kamlong re te kidebat pen i ke e baki le kidebat pen yatho mano ban le khnang bangin so tho o shisha ke jing kren jongki ka de ka ba de menta su ong kumta ta ngau bohok te batu te e butu de ban patai su ong ngau bohok ute pat uchim usam kiat ta klam yatho ha e usam mano usam kataro kamlong re jadi ban yatho khnang ba ka de ban don kum ka parti ke badang sang thmai ka ki ni sotenat dan demi ki parti ke ba thmai ba ki pai ba ki ni option ki ni jet dai ha ju ka forward marmi pat lastang keno ni de maso thuro la ka tlot ka balang ka tlot ka society jongi kani kanam kata tang ni habo Meghalaya kan kata boro ka ki India ro o pling ka balang kum kata te ki biru ki ban nge kenduna ki jenge ka balang ki biru ban le jing sing kenduna tenglah i mene jing tho keleng menta ki bru kelas nang atap e ka balang bafer kene baro kade ka saindur ba ka BJP kala plan na do menchua ba de ban atak iki we ki parti de ben atak ro ye ki balang de ban atak ki ledar jong ki balang kenang ba ki bru kin do jing senia nang kin tlot na society tlot na kecek penriu bat kin ai sa ka drugs kin ai sa ka kiat bat kin ai gum ta ter ki yo nong ki simet armet ka do nong society baro ka we
kata ke de ke jingma bingi don kumba kalong menta